The Singer and Dancers Association. Sa shisien ka khot ka wer ïa phi baroh sha ka jingïakop rwai bad shad kaba la ai kyrteng Singing and Dancing Superstar Season 2. Ka jingpynlong biang jong ka association ïa kane ka jingïakop ka dei namar la bun palat kiba la kyrpad ïa ki nongpynïaid jong kane ka jingïakop ba kin pynlong biang ïa kane ka Singing and Dancing Superstar Season 2. Ka audition yn sdang naduh ka 8 tarik u bnai December 2023 bad kan kut ha ka 8 tarik u bnai February 2024. Bad yn leh da ka online ïa kaba yn kheiñ 80 points na ki nongbishar bad 20 points na ki views bad likes. Ka semi final round kan sdang naduh ka 9 tarik u bnai February 2024 bad kan kut ha ka 29 tarik u bnai February 2024. Bad ïa kane ruh yn leh da ka online ïa kaba yn kheiñ 80 points na ki nongbishar bad 20 points na ki views bad likes. Ka grand finale kan long ha ka 11 tarik u bnai May 2024 bad kan dei live ha stage. Ïa ka audition yn ym donkam ban siew ei ei. Ïa ka registration fees hap ban siew tang kiba shah jied sha ka semi final round. Kiba rwai lane shad marwei kin hap siew 1000 tyngka bad kiba rwai kynhun bad shad kynhun kin hap ban siew 2000 tyngka. Ki khusnam na bynta ki nongjop ha ka singing ki long: first prize 1 lak tyngka, second prize 50,000, third prize 45,000 bad 10 tylli ki consolation prize. Ki khusnam na bynta ki nongjop ha ka dancing ki long: first prize 1 lak tyngka, second prize 50,000, third prize 45,000 bad 10 tylli ki consolation prize. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ki nongrwai kiba jop ha kane ka jingïakop kin ïoh lad ban ïakhun ïa ka audition jong ka Indian Idol Season 15. Bad ki nongshad kiba jop ha kane ka jingïakop kin ïoh lad ban ïakhun ïa ka audition jong ka Super Dancer. Ha kane ka jingïakop la shah tang ki jingrwai Hindi, Khasi bad Phareng. Ban tip kham bniah shuh shuh phi lah ban call ha u number 9306496955.